Ka jingwan phet jong ki samla puli nong India kentup na Meghalaya batkiri ba marjan kadang ye beteng na po Bangladesh kabala sakhi menta ya ka jing penjari curfew ha ka ba ha ka arpho tarik naitung kiladan sa shispa khatsan ngut ki samla puli nong India kentup ya prangut na Meghalaya shispa ripu prangut na Nepal but uway na Canada kibala jamling ba ka landport hadaw ki kum ka jing pen khre ban pediang ya ka jingwan poi ka jongki na kalyang ka sorkar Meghalaya kalaya troy lang ringkat bat ki bor sorkar ka Tripura ka sorkar jala kalaya kren ru bat ki bor sorkar ka Indian Embassy ha Bangladesh ban pentikna na ka benta ka jingsngan ha ka ba pengan ria ya ki samla puli na kalyang ki Deputy Commissioner but Superintendent of Police ka Sona Muraru kila penkre ya ki jingdi pentingan bat ka bam na ka benta kini ki samla puli ka Meghalaya ki balawan phet na Bangladesh. Ha ka jo ka por na penkre ru ya ki artali ki kali super deluxe haringkat ka jing penbiang ya ki bor pahara ha kapot Sona Mura ban pentikna na ka benta ka jingja thaj bat ka jingsngan jong ki samla puli. Ya ka jingbam miet lapen kre lingba ka office UDC ka klerian hapo government circuit house ha klerian na kalyang ka high commission ka India ha Dhaka kalaong bakidang dan sa kumba 1,000 ki samla puli na India ki badang sa akut ha ki university ba per ha Bangladesh bat ya ki bala penyo ikla jingaram kata kentup ru ki samla puli ki badai na po Nepal bat Bhutan kumba 1,000 ngut ki samla puli ki balawan phasha India lingba ka Agartala Dauki bat Kolkata ha ka ba ki babun ki samla puli ki wan lingba ka Dauki Landport hashwa bakin litpai no shala ki jong ki jaka